Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Mandi bazar. Ka la saphriang ka video ha ki rynsan social media, khamtam ha WhatsApp group, kaba pyni ïa ka jingïathyngñian ki samla pule ban ïaknieh thep klas ha Tura Government College. Ha ka video la ïohi ïa ki spah ngut ki samla pule kiba ïa ïeng lain lymbrum ha phyllaw jong kane ka college ban ap ïa ka pali jong ki ban ïoh thep klas. Ka Tura Government College ka dei ka college kaba don baroh lai tylli ki stream, kata ka science stream, ka arts stream bad ka commerce stream. Kane ka college ka lah ban pdiang tang kumba hapoh 250 ngut ei ei ki khynnah na ka bynta ka klas 11, bad dei na kane ka daw ba ka jur bha ka jingïatur ki khynnah ban ïoh rung ha kane ka college sorkar. Kum ban shu kdew hangne ba mynta u snem ki don palat 55,000 ngut ki khynnah kiba la pass ïa ka matric, bad ka dei ruh ka sien kaba nyngkong ha ka jylla ba ka jingdon kiba pass matric kan poi shaduh ka 87.10%.